Ki Metïap jong arngot ki samla senrang ki bahap na lor lum syapor Riat harap leng mau kunro CNRD block lala bansai ha kapor mensengi juga laipo teri ulebear araja arpenrio da kejing Trei Shitom ke Kynhun search and rescue team SRT ha kejing elam uti buyan haringkat ke Kynhun na ke fire and emergency services. Ha kejing saya kita ki Metïap na Riat berjeliu dan bentalang da ki bor pulit bat ki nong song snong. Hagajan miet jongka arpo khandai teri ulebear arajar penriu laingot ki samla senrang ki belet kai da artle ki skuti shauteu lom batkat ba ki dang songkai kawai ka helmet kala telun sepo kumta boro laingot kila kenrop ya ka helmet henry arngot kila hap syariat kat ba uwei pat ulalait ula sakot kham sajrong laong bolawat ya ki paralok jong henry lap Shuh ya ki uniu balat lat Shuh ban Kren ha kapor balasai ya ki Metïap jong ki paralok jong Ya ki Metïap jong ki negi arngot la penkit sa Shillong da ki ambulance bat ki bahayeng kimpat simrai la ki niat sa kaman ya ka postmortem. Kita ki samla senrang arngot ki balaklat ki day na langker ding nong mensong. Habatin, pej bahaki ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ikan diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya